ngai ko le fia ka kerteng ga jong trai Jesu Christ nong pedim ka kwa ban keren na ga Bible ka ktin ga jong blei na ga Gospel U Markos nong ka bakhnai ga khat ka basaku ar kani ga dekat Bible ka pelong yang mangan keren de namar ba ngai kendu I ki bre ki wa sedang ban sakri banye au turai ki sedang ban ki sedang ban serhem nrei ka tu ka ne ki pija no don ru ki ba phaidin no don ru ki ba pom tre chu ban sakri yo turai kadau baro ngasem ba balei ka pelong kumne namar ba kinung sarai gini gisni ki klamyet chu ela ka jong ga jing em hangno bi duna par hangno ki bakala fi ka Bible ko ong ba dei ban le try kli e ga balang ndangi siam mai gini gisni wara ga balang le try kli ile don bor kinong elam khantam kilong ga jing so si e gidi bilang sedang ki bilang lu nga ga ba kan cham sim gi jing e dei bo torai Jesus Christ no panim jongi hangni uchi su Quran hi dala de bo Quran shai ada filet hang tia ga nong ba jonga Jerusalem penlap e gani ke yonu mau bo jisu Quran haga Gospel Markos nong ga ba khandai de khat ka so far Ukuran balada te do to mau na rendang pasapan hap yo bro ko do riau unomi shu artat ula banyak bat kani ke digi jikai wa kham e ka bu jisu hikai ba ka jikai bro ru kamla ban kot ba ka jikai jong turai Jesus Christ ubalong bulai no pun em jongi fi ka Bible hang ni ka kran sai bat ka jing sha ka dei yin ya bang sharai ka kam ka jong bulai nim dei ma nong mo jin thot nim dei ba sngo ba tamangi nim dei ba sngo ba ni la ni don kham don jing ai ni kham tip lut nai ni de bani borom mar kaliang ha ga jing shakri de bani ra lang mar kaliang ha ga jing shakri nim dei ban sngo ba tang ya la de pi hang ni jisu wo hi kai ge ge jing kai ong nu ubalong mo jin thot yo baret ge jing ha ka kerteng ge jong utrai Jesus Christ on te do to mau bat pan hap sidurio sngap hang ne u jisu ong ne jar ba pentut te yo wei na kini ki baret ki banget hanga kala khamha ya u ladate da u mau teliat bakrau ha ka rendang jong u bat bread ru ya u hadur yau pi hang ni jisu ong ba kala bha yo to bru le ni ta ka bru ban te da to mau na rendang basa pan hap sudur yau bat kani ke di ki jikai ka ba kham e wat e ke jikai jong ki bru bani ke jikai ka bo pastor hikai ni nong yalam hikai jisu hikai kham e ye kita gi balong mo jin thot ye kita ki shak sedang man shakri yu Jesus Christ takarau kam dei balong mo jin thot hang ni ka ongut ki bri gi phone yang ba kilong mo ki ba shalong mo jin thot ha ki jin shakri ki sedang man shakri fi ka le ka long ka sngo si ha filong mo jin thot iki fi ha ba filong mo jin thot iki to tip lada utu bro ne ka to bri gi kla ki phaiden tang na ka dau jong fi ka mau ga jin ken ka ba khrau kan ap fi takarau jisu hikai ke jikai kalong ka ba esha na kwa man puli ni de kot ka ba ai ba lingkot ban ni pe igi gisni ba unu spirit Jezebel kumba kani ka Jezebel ka rule yala ujong utunga u ahab haru unu ahab uklet yo blei ubla thawi ga bneng ba ka khno uklet yo blei ju ki Israel haru pelong u net pop haru kawan ga nem snew karul dekan thai pipet ai ki gisni laga ka jing sikri ta rul pa da ka kanthai la paniat pala da ka kanthai pipet ki jing sikri ke jot namar ki don spirit Jezebel ba urang ba baru undon bor ani kat usrang undon bor ban paniat ban te la kam ya ka kam ga jong blai fi kalong ga jing na rang ba nu spirit Jezebel utrairu wat hai ki nong ela me gi gisni if you don't come on light piaban pan map no torai bat kala ka bomot kini gi message ka blinkot ka bangai benta ha kani ka pon fi so tho ye kini ka kubor fi don kam ban kala ka bomot nget bagani ka kubor ka blinkot ka ba shong nong rim ba kat kam ka tin ge jong play ka bo Jesus Christ ukuran ni dalade ha kani ka khot Bible na fi so tho na fi la long mo ju thot ye no kala ka bomot ye se fi la long ju mong ye no kala ka bomot Let's see ka church kamroi, ka balang kamroi, ka ministry ka fidan kamroi.
esi bepilong mo juntot fidon kaman kelak kabumat ngit nimba kan ka khubor ka blingkot ka bangi benta blingkot khui fi nimba kan ka tin ka im ga jong o nam ta ka borom ga jong turai Jesus Christ nung pen im jong amen